En jag har den blommorna på. En jag har den blommorna kapor. En jag har den blommorna kapor. En jag har den snöngomorna kapor. Ka burom hau pa breu kon breu man semba khoi. Ha karte upa breu kon breu man semba khoi. Kok pa jumi uba habne kalong ka bakoi karte jumi. Kalwan kai ma jumi kalong ka mon jumi ha kendeu uba habne. To ai minta ka simbang jumi ka bakla kasni. Batama pini kirangkang jumi. Kumbang rumah pada sendiri, berpada lami syarikat pensoi, Henry dipelah di naga masini amin. Kublai kumaria kepada keciai, utrai dengan pap lagu kui panap dengkente, berlagu kui so pojok Yesus. Kumaria bakoi kumi jomble, tuan benda cumi kenapa, minta berpol siap cumi amin. Ngange hau play pa berbor baro unang hau ka bring berkendeu berhau Yesus Kristus kon bamarway jumu utrai jini yau bala punang mensim bakoi yau bala kana kamaria tesudi ubala shale ben hapo pantius belatus nasana pnayo ulaya pratepyo ulaya shak paya hakasni kabala ni pana ki paya Ulagi ushabnem usham shkamon play papren borbaro namta ban bishan bayi baya ngange hamen sim bakoi habala katolik bakoi hagajin sinlo kirim koi hagajin ma bitupo hagajin mi pat kado hagajin imbom chukut amen Kokpa bom chukut ngaterwa me yakamet batasna kamen sim bakijin longle kon beriye jami Utrai kendra cungi Yesus Kristus, bat pendian benda kipop cungi, jom pertei berok kowe. Namar kecisha shitam bakor di sarjamu, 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 Kokpa bom chukut ngaterwa me yakamet berkasna kamen simat tujulong play ukon beye jome utrai kendra cungi Yesus Kristus ban pendian nanta kipop cungi bejong pertei barok away Namar kecisha shitam bakor di sarjamu Toi sene ini badyak pertei barok away Namar kecisha shitam bakor di sarjamu Toi sene ini badyak pertei barok away Namar kecisha shitam bakor di sarjamu Toi sene ini badyak pertei barok away Namar kecisha shitam bakor di sarjamu Toi sene ini badyak pertei barok away Namar kecisha shitam bakor di sarjamu Toi sene ini badyak pertei barok away Namar kecisha shitam bakor di sarjamu Toi sene ini badyak pertei barok away Namar kecisha shitam bakor di sarjamu Toi sene ini badyak pertei barok away Namar kecisha shitam bakor di sarjamu Toi sene ini badyak pertei barok away Namar kecisha shitam bakor di sarjamu Toi sene ini badyak pertei barok away Namar kecisha shitam bakor di sarjamu Toi sene ini badyak pertei barok away Kokpa bom jukut ngaterwa hami yakamet berkasna kamen simat kecilong play ukon beye jome utrai kendra cungi Yesus Kristus ban pendian benda kipop cungi bejong pertei barok away Toi sene yang i badyak pertei barok away
Tôi xin ai nghi bất giác bất thầy bà rô cô về. Tôi xin ai nghi bất giác bất thầy bà rô cô về. Tôi xin ai nghi bất giác bất thầy bà rô cô về. Tôi xin ai nghi bất giác bất thầy bà rô cô về. Tôi xin ai nghi bất giác bất thầy bà rô cô về. Tôi xin ai nghi bất giác bất thầy bà rô cô về. Tôi xin ai nghi bất giác bất thầy bà rô cô về. Tôi xin ai nghi bất giác bất thầy bà rô cô về. Tôi xin ai nghi bất giác bất thầy bà rô cô về. Ngã tên ba hami ya kamen bat kasna kamen sim bat Jingisynei-blei ukon beye jomi utrai kan raj ni Jesus Christ ban pen biang ban ta ki pop jomi bat jong upathe ba ro ko we. Tôi xin ai nghi bất giác ki bapang ki ba shitong. Tôi xin ai nghi bất giác ki bapang ki ba shitong. Tôi xin ai nghi bất giác ki bapang ki ba shitong. Tôi xin ai nghi bất giác ki bapang ki ba shitong. Tôi xin ai nghi bất giác ki bapang ki ba shitong. Tôi xin ai nghi bất giác ki bapang ki ba shitong. Tôi xin ai nghi bất giác ki bapang ki ba shitong. Tôi xin ai nghi bất giác ki bapang ki ba shitong. Tôi xin ai nghi bất giác ki bapang ki ba shitong. Tôi xin ai nghi bất giác ki bapang ki ba shitong. Ngã terwa hami ya kamen bat kasna kamen sim bat Jingisynei-blei ukon beye jomi utrai kan raj ni Jesus Christ ban perbian ban ta ki pop jomi bat jong upathe ba ro ko we. Tôi xin ai nghi bất giác ki bapang ki ba shitong. Tôi xin ai nghi bất giác ki bapang ki ba shitong. Tôi xin ai nghi bất giác ki bapang ki ba shitong. Tôi xin ai nghi bất giác ki bapang ki ba shitong. Tôi xin ai nghi bất giác ki bapang ki ba shitong. Tôi xin ai nghi bất giác ki bapang ki ba shitong. Tôi xin ai nghi bất giác ki bapang ki ba shitong. Tôi xin ai nghi bất giác ki bapang ki ba shitong. Tôi xin ai nghi bất giác ki bapang ki ba shitong. Tôi xin ai nghi bất giác ki bapang ki ba shitong. Ko blei bedon bor ko blei be im jinom. Tôi xin ai nghi bất giác ki pathe ba ro ko we. Ko blei ba khoi ko blei bedon bor ko blei be im jinom. Tôi xin ai nghi bất giác ki pathe ba ro ko we. Ko blei ba khoi ko blei bedon bor ko blei be im jinom. Tôi xin ai nghi bất giác ki pathe ba ro ko we. Kalithani cho ka Jingisynei-blei. Ko Jingisynei-blei ka bakar soi na ka chadem pa bom chukun. Tôi xin ai nghi bất giác ki pathe ba ro ko we. Ko Jingisynei-blei ka buram ba khrau tam. Mia ro ya ka jing khrau chom me. Ka jubab nga shanya hame. Nga shanya hame. Ko Jingisynei-blei ka jingmaya bom la shampang. Nga shanya hame. Ko Jingisynei-blei ka umpoliu ba karsoi na ka jingmaya ju ka Trinity ba khoi. Nga shanya hame. Ko Jingisynei-blei ka ba la ban shampang da ki briu na da ki anya. Nga shanya hame. Ko Jingisynei-blei ba mi ka jing imat ka jing kemen. Nga shanya hame. Ko Jingisynei-blei ka ba kam kor ban ya ka beneng. Nga shanya hame. Ko Jingisynei-blei ka tolong ki kam phala ba ki jing phala ba ro. Nga shanya hame. Ko Jingisynei-blei ka ba kan thup yak pathe ba ro ko we. Nga shanya hame. Ko Jingisynei-blei ba wan hiar sak pathe ha ka dor ka ten balawan long do. Nga shanya hame. Ko Jingisynei-blei ba mi na ka deng mong ka do no Jesu.
Ko Jingisynei Jingisynei-blei badan hapo kadono du Jesu badap Jingisynei kam tami kinong pop. Ko Jingisynei Jingisynei-blei badan hakayu karis bakhoy. Ko Jingisynei Jingisynei-blei hakabala seng hakabalang bakhoy. Ko Jingisynei Jingisynei-blei hakabaptisma bakhoy. Ko Jingisynei Jingisynei-blei bapen manhok yangi. Ko Jingisynei Jingisynei-blei basenrane kecing im jongi. Ko Jingisynei Jingisynei-blei bakadup yangi kam tamat temer kecing yam. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ba ayangi kecing im bane junom. Ko Jingisynei Jingisynei-blei badon rengkat batni haman ki benta kecing im jongi. Ko Jingisynei Jingisynei-blei bayada yangi nakading dujong. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ka atiar kecing kela ka bamot kinong pa edonon. Ko Jingisynei Jingisynei-blei kecing lango ki angel ba kecing bam syampang ki riukoy. Ko Jingisynei Jingisynei-blei kecing bamla syampang kecing mayaw blei. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ka basay yangi na kecing janjal baro. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ka tolong kecing suk bat kecing kemen jongi. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ka bakantup yangi na kecing sudah kecing imba sisya. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ka bakantup ya baro ki mati jong u. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ka pansingat jong baro kecing tau blei. Ko Jingisynei Jingisynei-blei haka babaro ngiyo Jingisynei. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ko jing tingan batiang yakito ki baleng amen sim. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ka jingkelmen kito ki bado jingkelmen. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ka jing tatat kito ki basyam jenjar. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ko jing pelait na ki kelam. Ko snambat ko batoy na kadono jong Jesu banlong ka thamei ka Jingisynei yangi. Ko snambat ko batoy na kadono jong Jesu banlong ka thamei ka Jingisynei yangi. Ko snambat ko batoy na kadono jong Jesu banlong ka thamei ka Jingisynei yangi. Jesus, our merciful Savior, present in this blessed sacrament, we thank and praise you for allowing us to be in your presence, in spite of our unworthiness. Lord, all of us present here are in need of your grace and mercy. Purify and sanctify us from our sins, especially the sins which we have committed during the course of this day. Lord, at this moment, there are many people who are longing to experience you, especially those who are suffering from different kinds of sicknesses, incurable diseases, cancer, those in ICU, and those who are doing the operation at this moment. Lord, as you have said in Exodus 15:26, I am the Lord who heals you. By this powerful word of yours, we ask you to heal all of them from their pains and ailments. We also pray for families where there is no peace. Be near to them, Lord Jesus, in moments of their misunderstanding and problems, so that by your presence they may understand each other and have peace among them once again. We also pray for people who are addicted to drinks and drugs, and all those who are trying to overcome from their addictions and bad habits. Lord, help them in their effort and grant them the grace to give up their addictions, so that they may live their good life once more. We also pray for all the students who are writing their exams these days. Jesus, give them the good memory power to learn their lessons, and give them the desire to focus more in their studies, so that they may come out with good result and bring joy to their parents. And we also bring before you all the departed souls, very especially the souls those who are dying at this moment. Lord, wash and purify their sins with your precious blood that flowed from your body, and receive them into your kingdom.
And we also surrender to you all those who are in need of our prayers, and to whom we have promised our prayers. Lord, grant them and fulfill all their heart's desires and longings. Once again, we surrender all these intentions, and along with all the people who are joining us in this online prayer, let us thank and praise our Eucharistic Lord. Hallelujah. Hallelujah, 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 En ya roh yang Tuhan Yesus Kristus. Shalom, shalom, amen.